blay pi baro ni pnyang sabhai pi sha ka thup ko bom ta ka jan mi chwan phash ki khu bor ko bnyai pe chwa ki mat kong san sedang ka jingelang lampang ka ba arsngi linter jong ka benta basaw ka jingelang space economy leaders meeting hanong ba Shillong Kikor ki bor hau kila le ek benta ka bakong san e ak bay day ki rai halor ka imlang sa alang bat ka yo ka ko jong ka jela ong ko kon ke sangma on le ka no ba Shillong ki benta ka bakong san e ak benta ka roi ka par jong ki bor hau ha ka than chite la mi ngi ong u am kan But pular ke sarkar jilla Meghalaya bandon ke jingatai sanibha halor ke system. Ki khubor ki babnya. Ka jingelang lampang ka ba arsngi linter jong ka benta ka basaw jong ka jingelang space economy leaders meeting kelas dang ha ka yeng basa courtyard Marriott Hotel ha ka ni ka nong ba ha ka singi ningkong. Uhe nong yalam G20 lani u G20 Sherpa u Amitabh kan Menteri kena ketenat pelating ka jong keri upan ka Chaudhry but Menteri rangba ke jela Meghalaya u konrad ki sangma klai don bentalang ha keni kesngi sedang la le buram kerpang ru yo Menteri kena badai pet ya ka office trekam Menteri rangba du jong keri u Dr Jitendra Singh wat la shim lala ban ya don lang ha keni kesngi pli perda Hakan ka jingelang latmu banwan ra jingtip ha ka bay day ba ka jing no sinyang jong ka jing nang jingtip halor ka hau sya ka yo ka kot jong ka pertai berok ko we ha pedeng kinong mi khmat ka G20 but jong kiri bla sya kot snobha but kum jo ru ban patai penshai halor jong ka jingelang space economy leaders meeting ya ka ba on sa penlong hanong ba Bengaluru hau nai tung 8,000 arpulai ka sarkar jela Meghalaya ru kan sa penpau ka riti dustur tenrai berius pa jongka Kinong mi khmat kin sayo alat ru bandit jengok ka ya ki jing internet kemariang jong kanong ba Shillong bat kum jo ru jong ka jela Meghalaya bro ko wei kum shibentana ka jingelang G20 Menteri rangba ke jela Meghalaya u konrad ki sangma ula ong ba ki kor ki bor ki be day ba ka jingnang jingtip shapang ka hau kila le ek benta ka bakong san e ka be day ba ka jingshim rai jong ka sarkar jela halor ka imlang ka salang bat ka yo ka kon Hapa ajeng kren ha ka sngi pli perdai ka jingelang lampang jong ka benta ka basaw jong ka jingelang space economy leaders meeting usang mau laong baka sarkar jela da ka bayat trailang bat ka North Eastern Space Application Center klala ban penon kam ki kor ki bor hau ban itho bat ban pen kre ikimat trekam ha ka bayday bat ka jing shlei ha ka rukom ka bakhambyang bat ka bakhamsuk ban trekam Kat kung ka jingit ho jong u ki kor ki bor hau kila dep ru ban ai jingerap ha ka ban penbi ikilat kilenti bante la kam ka jing shlei ki balong kat kung ka jing start sayan menta Menteri rangba ka jelaw la ong ru ba ka jing nang jing tip halor ka hau kala yarap e ka sarkar ban itho ki jaka klaw bat kum no ru ban yele persha ka jing kala jong ka simbeneng ula ong shushu ba usno ti kana ru ba ka kerteng bat ka nam jong ka nong ba Shillong kan yai sawah hadian habut Ondang lapen terekam ikini kinong rem pat kimat terekam baro hang ne hanong ba Shillong. France on projects related to different women's self-help groups where we are working with different fabrics, different aspects of textile and ensuring that the natural fibers that we have in our state can then be globally used so that the different self-help groups of women in different villages can get a better market base for the products that they're making. Uhe nong yalam G20 lani u G20 Sherpa u Amitabh kan hakas giningkong ulaong baka nong ba Shillong kan sa le ka benta ka ba kong san e ka bay day bat ka roy ka par jong ki kor ki bor ka jing start hau haka than je te lam mingi jong kari India da ka jing don jong ka office tre kam jong ka ni ka tanat haka ni ka jela Haba ajeng krench kinong patay kubor ang dalaway ka jingelang lampang. Jong ka benta ka basaw jong ka jingelang space economy leaders meeting yung basa courtyard Marriott Hotel. Ukan ulaong. Baka sarkar pedeng kalapin mi iki matrekam kaban penslur bat thaw ki lat ki lenti bakraw na kabenta ki nong thaw kam thaw jam ban kintiu su ki kor ki bor halor ka jingnang jingtip hau ha India. Kat kum ka jingit hu jong u.
Sans pa atli kilat sengkam sengjam daladi yaladi kilat dep tep kerteng hakani katanat dakaba benrap baki long ki balak loy ban ai jeng kersan pura ban ai lat ya kini kikin huan sengkam sengjam ban yalam lenti ya katanat jeng tep hau hakani kari. Massive impetus to startups in India because the policy framework now has been developed and created for the startups to drive the space sector in India. We are here to assist and support them. Both NSIL and InSpace are here to fully handhold them. Menteri Rangba ke Jilla ukon kesang mah ne ke skiula ong ba ka sorkar ka tre bet yatai halor ka ros de system. Haba keren cekla patai kubor ula ong ba lada ka sorkar ka persang banyak keren halor ke nikaman ka hapan pensngap ya baro ke bedon bentalang. Da ka bapentip baya ka jengelang on pelong hapo unu benai da ka benrap ba ka sorkar kan sa penlong ya ki jenge keren sani halor ke nikamat ringkat lang bat ke weki sengsan pertai. Ha ka juk kupor konrad ula ong bala penlong ki jenge mer jengmut ha ka baya day ba ka jenglet penyeso jong ka seng PDF bat ke NPP. Shu la pentip ba ka benta ka baar jong ka jeng keren ban penbet ya ki jenge yakin at kaput ba ka jela asam kan sa sedang hau benai jemang. We need to take all stakeholders on board, and hence the process of discussion and consultation will start. We will be soon calling the meeting. Within this week itself, we'll be having an internal meeting of the government, and it will take some time for us to go through all the documentation paper, the court orders, the proper interpretation of all of that. And after the discussion takes place, we will expand it further to political parties, then we'll further expand it to stakeholders, and then after taking everybody on board, then we will figure out how we should move. Kaseng Voice of the People Party madagas ngi klapen long ki jingelang ka beningkong na pedeng ki lightly ki jingelang patba jongka hamadan he maulai maudat baki kani kaseng klapen long ki ni ki jingelang ban patai pensai ki patba shapang ki rukom pentrekam ya ka rukom thungkam thungjam lingba ka roster system haba ajung trench ki patba patsan ki blai lomlang hakani ki jingelang patba u president kaseng VPP uba Arden Miller basayomot ula penpau shai kedar Bakim don kanu ka jik persya ki nu ki huan jat bedriu lom ki bedai ki benta ba kongsan jong kani ka jella hindrei ki kwa pat ba sorkar jella bikin pensangi shua shipor arpor ke jing pentri kam ka ros the system tak hado ba on dala depan pisar benyak biang ya ka bha thungkam thungjam ula ajung mutru ba sorkar jella ka de bantau ya ka komiti ka ban kinthok pikir riu shempang ba kinong yalam na ki kin huan jat bedriu khasi bat garo bania tai badia ter sani bha halor ki jing deko trikam jong kani ka bha thungkam thungjam ka ba menta Dengar kedauyong lalaka sorkar konsutu bagani ki dorma thawai ke dunia tai ni thir ni mat nama hantai ni hare thir daga jinglong kabasutu daga kompetat kamaraba yenla keren tumai keren semanang media ka West Giant Hills District Dangshen kalasaki kisim pukni bhur kibla tip kum ki Malian Griffin Vulture kibla 1.0 nong demthring kabadai ka jaka shodo kat kum ka jingi thu jong katanat wildlife department kini kisim ki ju her na ka wei ka jaka ko wei pat kat kum ka jinglong jingman jong ka ayom men ha kasngi satjan kumbahan riu pun riu teli kisim layo i ki benta jong ka te ka jaka ha ka bakat tu kat ningut ki brio ki la let ban pet ya ki te kisim ha ka ju kapor katanat kane beteng ben boi kat tu kat ni ki forest guard ki benerai kini kisim hado bakinda pet na ka te ka jaka Mentapat ini pek kejeng long jeman kasi benenga shalong. Kejeng shit kalong 4.0 degree Celsius, kejeng kriat kalong 4.0 degree Celsius. Kejeng skam kau hau kalong, sau pusana kasi spa akapor minsta, but pusana kasi spa akapor janmir, kalap no kejeng hap slap ka ba malu malaki kat tu kat negi jaka. Saya season part ni pen ke mai pi pen ke kubor ni pilar ban pet hi ke juk kubor ke YouTube channel, padu pilar ban pet ke kubor ba malak singi ke Facebook, Twitter, but Instagram jang ke DD News shalong. Swaban poi su bukot jang tuk kubor gen pepiang sesian kemat bukongsan. Sedang kejengelang lampang ke baars ni linter jang ke benta basau jang kejengelang Space Economy Leaders Meeting hanong ba shalong. Ki
Kikor kibor hau kilale ekbenta ka bakongsan ka bay David Kirai halor ka imlang sa alang bat kayo ka kot jong ka jala ong konrad ke sangma. Onle kanong ba Shillong ya kabenta ka bakongsan na kabenta ka roy ka par jong kikor kibor hau hakathan tay la mingi ong u Amitabh Khan. Bat kular ka sarkar jala Meghalaya bandon ka jingatay sani bha halor ka roster system. Ti perlok de kitu ki kubor ngila poisa ka bukot jong ka kubor jong imita ka janmit hadu bin December mat pila shay ka singi kublay pi baro. मेरे पास भी यही इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है, सारे फीचर्स धांसू हैं, ऊपर से इतनी कम प्राइस, जल्दी से खरीद डाल। रुक, तू ढूंढ क्या रहा है? कंट्री ऑफ ओरिजिन देख। जागरूक उपभोक्ता को प्रोडक्ट खरीदते समय उस पर कंट्री ऑफ ओरिजिन जरूर देखना चाहिए और सोच समझकर देखभाल कर खरीदारी करनी चाहिए। प्रिय उपभोक्ताओं, आप भी